Lai tylli ki dak, HOK, HOK. Kine ar tylli, ïeng ki leh pyrshah ha kine ki sngi haduh mynta. To ngin peit ïa kine ki bynta, ki jingtrei jong ka HOK bad ki jingtrei jong ka BOK ka long kaba khynñiuh. Ka HOK kaba ka ktien ka jong U Blei ka kren na ka bynta jong ngi ha kane ka por ka dei kane. Bad shuwa ïa kata nga kwah ban kylli kane ka jingkylli na ka bynta jong phi baroh, ba phin sngewbha ban jubab hok ïa kane ka jingkylli ka jong nga. Hato kine ki sngi ba mynta phi ïohi kumno ïa ka jaitbynriew Khasi jong ngi, ka nang kiew ne ka nang hiar? Phi ïohi kumno ïa ka shnong ka thaw? Phi ïohi kumno ïa ka ïing ka sem ha kine ki sngi? Phi ïohi kumno ïa ka jingim jong ki briew, ka nang kiew ne ka nang hiar? Sngewbha ban jubab ïa kane ka jingkylli. Ka bynta kaba nyngkong ba ngin peit, kaei ka HOK? Kaei ba ka ktien jong U Blei ka kren ïa kane ka bynta? Ka ktien jong U Blei ka ong, te ym don shuh U Blei nalor jong nga. Blei ba hok bad u nongpynim. Isaïah ka lynnong kaba 45 ka dkhot 21. Uba hok bad u beit. Deuteronomi ka lynnong kaba 32 ka dkhot kaba 4. Ka shithi Ïoannis kaba nyngkong ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 9. Ka hok kaba na U Blei. Philippi ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 9. Trai u long ka hok jong nga jong phi. Trai u long ka hok jong ngi. Jeremiah ka lynnong kaba 23 ka dkhot kaba 6. Ka hok U Blei. Kata ka dei ba ka ktien jong U Blei ka kren. Ka shithi jong u Paul sha ki nong Rom ka lynnong kaba 3 ka dkhot 21. Ngim ïoh ïa kane hok, u briew um don ka hok na lade. Kumno ngi ïoh ïa kane ka hok? Ïoh ïa kane ka hok da ka jingngeit jong ngi Jisu Khrist. Ïa kita baroh bad kita baroh kat kiba ngeit. Ka shithi jong u Paul sha ki nong Rom ka lynnong kaba 3 ka dkhot 22. Kane ka hok Blei ka wan ha ngi tang da ka jingngeit ha ka kyrteng ka jong u Jisu Nongpynim, da ka dohnud baroh bad ba phin kylla kaba mut. Da shisha u Jisu u la kiew ha ka thma Kalbari, u la pynmih la ka jong ka snam, u la siew ka guna na ka bynta jong ngi ban pynlong ïa ngi kiba hok ki jong U Blei. Kane ka dei ka hok kaba ngin ïaleh pyrshah ïa ka pop. Ngim don hok ban ïoh ïa kane ka pop, ïa kane ka hok. Hynrei Blei da ka jingisynei u la phai u Khun jong u ban ai ka hok ha ngi ki briew. Kane ka jingngeit uba ngeit ba la ai ha ngi ka long ka burom kum ka hok. Ïoannis kaba nyngkong ka lynnong kaba 12 ka dkhot kaba 54. To ngin nang san ha kane ka jingngeit. To ngin nang pynsan, ngin nang kiew ha kane ka jingngeit ha u Jisu Khrist. Ba ka hok ka jong U Blei kan shong tylli ha ngi. Bad ka hok ka jong U Blei lyngba u Jisu Khrist un ai bor ïa ngi ba ngin long kiba hok. Kata ka long ba donkam ha kine ki sngi. Kumba phi ïa rwai ha kane ka jingrwai ha kane ka sngi, ïohi ïa kane ka jaitbynriew jong ngi ba la sniew katta katta. Donkam ïa ka hok ka jong U Blei. Bad U Blei pyndonkam ïa ngi. U Trai u long ka hok jong ngi. Kata ka mut, kata ka hok kaba ngi don kam dei ka jong ngi. Ka dei kaba u Jisu la ai ha ngi kiba ngeit. Bad kata ka jingdon ka jong u hapoh jong ngi, jong U Mynsiem Bakhuid, ngi long kein ka hok U Blei. Ar, ka shithi jong u Paul sha ki nong Korinth ka lynnong ba 5:21. Ngi long kein ka hok U Blei. Ko ki para ba ïeit, ha kane ka sawdong phi la wan, U la khot ïa ngi ba u kwah ïa ngi u pynïohsngew, ba u kwah ban pynlong ïa ngi kiba hok, ki atiar jong ka hok. Ai ba kane ka jingïadei jong ngi bad U Blei bahok kan dei ka jingïadei kaba hok, kaba khuid, kaba beit bad kaba shyrkhei ïa U Blei. U Jisu u ong, suk kiba thngan bad kiba sliang ïa ka hok, naba yn pyndap ïa ki. Gospel Mathaios, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 6. Ngi donkam ban thngan bad ban sliang. Lada phim thngan bad phim sliang shuh, ka dang pyni ba ngi la ïap. U briew bym tip shuh ïa ka thngan ka sliang dei tang ba la ïap. Ai ba ngi ngi nang thngan ba ngi nang sliang, ngi nang ïa ïa ka hok ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Nangne shakhmat, wad, phi wad na U Blei, un pyndap, un ai ïa ngi, un ai bor ïa ngi ba ngin long ki khun jong U Blei kiba hok. U Blei bahok, i ïa ka hok bad u isih ïa ka bok. Blei bahok, i ïa ka hok, u isih ïa ka bok. Blei bahok uba khuid, na ba sdang jong ka pyrthei u la pynïeng ïa ka hok ha ka kper Eden. Namar U Blei um lah ban shah ba ka bymhok kan don bad u. Kumta U Blei ïa u Adam u la buh ïa ka hukum ha kper Eden, kaba u ong, na u dieng ka jingtip ïa kaba bha bad ïa kaba sniew, men ym ïoh ban bam. Bad lada me bam, ha kata ka sngi hi ba lada me bam na u, da kaba ïap men ïap da shisha. Ka pyni ba U Blei um kwah ka bymhok, kaba sniew kan don ryngkat bad U Blei, kan don ryngkat ha kper Eden. Kumta u Adam u la jied ban bam ïa u nongsoh ba la don da U Blei, bad da kaba kut U Blei u la beh ïa u na kper Eden. Namar U Blei um kwah ïa ka bymhok kan synshar ha Eden. Beh noh. Ko ki bangeit, hato ngim shakri ïa U Blei ba im, ba don ka bor ban beh noh? U Blei uba ïeit ïa ka hok bad uba isih ïa ka bymhok. Ka shithi jong u Paul sha ki nong Hebru ka lynnong ba nyngkong ka dkhot ba 9. Blei uba hok, u isih ka hok. To ngin peit, ngi im ha kine ki sngi kiba mynta. Ngi la ju pyrkhat ne em ba U Blei u isih lada don kano kano bymhok ha ka jingim ka jong nga jong phi? Ngi pyrkhat ne em ba U Blei u isih, um kwah da lei? Ngi kynmaw ba U Blei ïa ki khun Israel u la bitar ïa ki. Ki khun Israel ki leh pop, ki leh palat ka jingsniew ha khmat U Trai. Bad ki la shakri ïa ki Baal bad ki Ashtarot bad ïa ki blei thaw babun jait. Te ka jingbitar U Blei ka la meh leh ïa ki khun Israel. Kitab Nongbishar kaba 10, ka dkhot kaba 6 bad 7. Hato kane ka jingbitar ka long tang ki khun Israel? Hato U Blei u bitar ïa ngi kiba mane blei thaw? Kita ki blei thaw jong ngi kim dei kum ki khun Israel. Kita ki blei thaw jong ngi ka dei ka Garo. Ka Jingrwai Sha Mynsiem kaba 199 ka ong kumne ka ras: Ki blei thaw ha kyndong, to kret la phar ïa ki, to sar khuid ïa ki kyndong, wat ban sah iwei ruh. Ki blei thaw jong ka spah, ki blei thaw jong ka jingsarot, ki blei thaw jong ka jingkwah awria, ki blei thaw kiba bun jait jong ka jingkwah jong ka doh ha kine ki sngi. Namar ka jingbitar U Blei la pynpaw na bneng ïa ka jingbymriewblei bad ïa ka jingbymhok baroh phar. Ki jong ki briew kiba pynpep kein ïa ka jingshisha ka bymhok. Pule ki shithi jong u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot ba 18. Ka jingbitar ka jong U Blei kan wan, kan pynpaw na bneng ïa ka jingbymriewblei, ka jingbymhok. Ki pyrshah pynpep noh ïa ka jingbymhok baroh. Kata ka dei ka jingbitar ka jong U Blei. Ka dei ka mut ba ka ktah pyrshah ïa ka jinglong hok bad ka jinglong khuid U Blei halor kine kiei kiei kiba ñiewbeiñ ïa ka jinglong Blei. kine ki sngi mynta ngin ïa beiñ ïa U Blei. Ngin ïa beiñ ïa ki nong Blei, ki nong khuid ka jong U Blei. Pule kitab Esekiel ka lynnong 7 ka dkhot ba 8 ynda ka ktien jong U Blei ka ong, ngan ym rieh. Ngan ym rieh bad ngan ym isynei. Ngan wallam halor jong pha katkum ki jingleh ka jong pha. Sngap ka ktien ka jong U Blei, ngan wallam katkum ki jingleh jong phi. Ym U Blei u ong ka dei ka jingleh jong phi. Ka jingbitar U Blei ka wan ha ki khun ka jingbym kohnguh. Ephesos kaba 4 ka dkhot kaba 6. Ka jingbitar U Blei ka pynkhih da ka jingleh bymman jong uwei pa uwei u briew, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka jingbitar ka jong U Blei la pynkhih da ka jingbymman jong uwei pa uwei u briew. Exodus ka lynnong ba 4 ka dkhot ba 14. Jingkheiñ ka lynnong kaba 12 ka dkhot 1 haduh 9. Ka jingbitar ïa ka jaitbynriew Israel namar ka jingbym ngeit bad ka jingbym kohnguh bad ka jingshaniah bym shaniah ha U Blei. Pule kitab Salm ba 78 ka dkhot 21 22. Ka jingbitar ka jong U Blei ka wan ha ka jaitbynriew Israel. Ka jingbitar ka jong U Blei kan sa wan ha ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Lada ngi pynbitar ïa U Blei, lada ngi ïaleh ïa ka pop, lada ngi isih ïa ka hok ka jong U Blei. Ka jingleh beiñ ïa u baduk bad ka jingrwai bymhok bad ka jingknieh noh, ka jingknieh noh ïa ka hok u baduk bad ka jinglute ïa ki kynthei bad ki khun swet. Blei um sngewbha. Blei u bitar. Kitab Isaïah ka lynnong ba 10 ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba saw. Ka jingbitar ïa ki nongsynshar, ka jingbitar ïa ki briew kiba leh beiñ leh khoh ïa ki baduk, kiba knieh ki bor bad kiba lute ïa ki kynthei bad ki khun swet. U Jisu Khrist u long ba hok, uta uba hok, u ruh u ïeit ïa ka hok bad isih ïa ka jingbymman. Pule Markos ka lynnong ba 3 ka dkhot kaba 5. Ka shithi u Paul sha ki nong Rom ka lynnong ba nyngkong ka dkhot kaba 18. U Jisu ba hok, u ruh u ïeit ïa ka hok bad isih ïa ka jingbymman. To ngin ïeit ïa ka hok. Appeal ïa phi baroh, to ngin ïeit ïa ka hok. To ngin ïeit ïa U Blei ba hok. Bad ngin leh hok, ngin im hok, ngin trei hok, ngin shakri hok ïa U Blei hangno hangno. Kata ka dei ka jingkhot. Ngi long ka jaitbynriew, barabor ngi shait ong kamai ïa ka hok, leh ïa ka hok, im ïa ka hok. Shano ka hok ha kine ki sngi ba mynta? To ngin peit ïa kata ka hok kaba kyntiew ïa ka jaitbynriew. Ha kano ka rukom kane ka hok ka kyntiew ïa ka jaitbynriew? Ka kyntiew ïa ka jaitbynriew ka dei ïa ki briew jong kano kano ka jaka lane ka hima. Kaba kynthup ïa uwei pa uwei nongshong shnong, ka ïing ka sem, ka trei ka ktah, ka synshar ka khadar, kata ka dei ka jaitbynriew. Bad kane ka jaitbynriew ka long ka jaitbynriew kaba im kumno, kaba Blei u kwah ha ka jingshisha ban kyrkhu ïa ka. Ka kyntien pynkyntiew, ka kyntien ban pynkyntiew ka mut ban pynkhraw ïa U Blei, ban rah ïa U Blei hajrong, bad U Blei un ai ka hok ha ngi, bad ngin long jingkyrkhu ha ka imlang ka sahlang, ngin long jingkyrkhu ha ka ïing, ngin long jingkyrkhu ha ka balang, ngin long jingkyrkhu ha ka ri bad ka jaitbynriew, ko ki khun samla. Ngi kwah ban pynkyntiew ne ngi kwah ban pynhiar pynlehrain? Ka sa ha phi. Ka ktien ka jong U Blei ka batai ïa kane ka ktien ka hok, ka mut kaba khuid, kaba beit, kaba sheptieng ïa U Blei. To ngin peit ka ktien ka jong U Blei, ka hok ka kyntiew ïa ka jaitbynriew. Kitab Proverb ka lynnong ba 11, ka dkhot ba 11 ka ong, Da ka jingkyrkhu jong uba beit ïa ka shnong la pynkyntiew. Da ka jingkyrkhu uba beit ïa ka shnong la kyntiew. Uba hok, uba beit barabor long jingkyrkhu. Ïa la ka jong ka jingim, long jingkyrkhu ïa ka ïing, long jingkyrkhu ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Pule Proverb ba 11 ka dkhot kaba 10 ka ong, haba ba hok u manbha ka shnong ka leh kmen. Haba ba hok u manbha ka shnong ka leh kmen. Haba bymman u dohnud ka jingrisa ka don. Ka mut aïu haba bymman u dohnud? Ka jingmut haba bymman u dohnud ka mut haba u kylla ka jingbabha. Haba u leh noh ka jingïabarim, kylla ka mut u im bad ka jingim babha. Ka jingrisa ka don. Wanrah ïa ka jingkmen. Kum ka nuksa khun sarong awria. Hadien u la im bymman, u la leh ki kam ba bymman. Hadien u la kylla kaba mut wan phai sha u Kpa. Hadien u la long pat u briew ba thymmai, ka jingrisa ka don. Ka wanrah pat ïa ka jingkmen. Lada ka ïing ka sem, lada ka jingim jong phi ki samla, phin kylla bha, mano bym kmen? Baroh kin ïa kmen. Ka kyntien manbha, ka jingmut ha ka ktien jong U Blei, ka jingkyrkhu jong U Blei ha ka jingim jong u briew ha ki bynta baroh. U long ka jingkyrkhu kaba u leh kan manbha. Ka jingkyrkhu kaba U Blei u kyntiew ïa u, bad u long jingkyrkhu ym tang ïa lade, hynrei ïa ka shnong ka thaw. Ha kitab Proverb ka lynnong ba 8 ka dkhot kaba 2 ka ong shuh shuh, haba u hok u pynlah, ka don ka burom kaba khraw. Ka ktien pynlah ka mut pynjop. Haba u hok wanrah ïa ka jingjop, ka burom kaba khraw. Ngi ïohi ka Baibl ba ka hok kam shah jop. Ka hok kam shah jop. Ngi ki pastor ngi ong ba ka hok ka shah jop. Ka hok ka jop ka pynjop. Ïohi ka burom kaba khraw. Hynrei ba bymman u ïeng briew buhrieh ïa lade. Ka mut hangne bymman u ïeng, ka mut haba bymman u ïeng ha ka bor. Bymman u ïoh ïa ka bor ban synshar baroh shi kyntien. Ngim tip aïu me. Ngim tip aïu u sa leh, lada ha ïing ha sem. Lada ka jingbymman ka don, lada u kpa ba bymman, ki khun kin sheptieng. Ka kmie kan sheptieng. Kitab Proverb ka lynnong ba 9 ka dkhot kaba 2 ka ong shuh shuh, haba kiba hok ki nang ka nang pynbun, ki briew ki shah kmen. Haba u bymman u synshar, ki briew ki ud. Lada u bun uba hok, ki briew kin shah kmen. Lada katne u pait assembly ha kane ka sngi wan. Lada ngin long kita kiba hok, katne bun paidbah, kan shah kmen ka ri ka shnong ka thaw ka jong. Kan shah kmen. Hynrei haba u bymman u synshar, ki briew ki ud. Haba u bymman u synshar, ki briew ki ud. Namar ka jingbymman kam ju wan ka jingbha. Ka jingbymman kam ju long jingkyrkhu. Ka jingbymman ka long ka jingshim tip. U Paul u thoh ha ka shithi jong ki nong Rom lynnong ba 8 ka dkhot ba 22. Namar ngi tip ba ka jingpynlong baroh lane ka jingthaw baroh ki ïa ud lang bad ki ïa sngewkhun lang haduh mynta. Ki ud ïa ka jaitbynriew, ki ud ïa ka imlang ka sahlang namar ka jingsniew, ka jingbymman. Ïohi hangne lai tylli ki bynta ïa kane ka jingud wei, ki jingthaw ki jong U Blei baroh kiba im bad kiba ïap, ki bym don jingim ki ud. Namar ka jingbymman u briew la pynjot ïa ka mareh. Ki mrad kim don ka kari, la bun ki mrad mynta ngim don, ngim ïohi shuh ïa ki. Ki ud, kaba ar ki briew ki ud namar ka jingbymman ha ka ri bad ka jaitbynriew. Ïa ud na ka liang ïing sem, ud shabar, ngi ud ha ka synshar ka khadar. Namar ka ka jingbymman. Kaba lai, u Mynsiem Bakhuid jong U Blei u ïarap ïa ngi kiba ngeit ban ud ha ka jingduwai, ban jam ha ka jingduwai, bad ban duwai ban ud ha U Blei U Kpa ïa ka jingdonkam katba ka kum ka mon ka jong U Blei U Kpa. Ba ngin lah ban duwai, ban ud, ban jam hapdeng ki jingjynjar kiba khraw. To ngin peit pat mynta ha kane ka por ïa ki nuksa na ka ktien ka jong U Blei kaba ka hok ha ka Baibl ka kyntiew. Ka hok ka kyntiew. Ngi ïohi hangne ba u Joseph, u khun ba 11 na ki 12 jong u Jakob, u kpa u la ïeit ïa u Joseph katba ki hynmen baroh ki la bishi ïa u. Ha kaba kut ki la rai ban pynïap noh ïa u Joseph. Hynrei kim shym la leh kumta. Bad ki la die mraw, ki la die noh ïa u ha uwei u nongkhaïi. Bad uwei u nongkhaïi ruh u la die mraw noh ïa u ha kawei ka ïung mraw, slave market, sha u nong Egypt, bad uta uba kyrteng u Potiphar. Une u Potiphar u la ïohi ïa ka jingbahok bakhuid jong u Joseph. U la ai jingshaniah, u la ïohi ïa ka jingim babha ka jong u. Te hynrei hadien katto katne por pat, ka trai jong u Potiphar ka la mutui sniew ïa ka jingim jong u Joseph. Bad hadien ba la mutui sniew, la mutui bymman ïa u, u la buh noh ïa u, u la set ïa u ha kaba patok. Bad haba u don ha kaba patok, hangta u nongap patok u la ïohi ïa ka jingim ka jong u babha ka jong u Joseph. Bad u la ai kam ïa u hapoh ka patok ban peit ïa ki nongshah byndi. U la nang kiew, u la nang kyntiew ïa ka jingim ka jong u. Hadien u Pharaoh u la phohsniew ka jingphohsniew, ym don ba lah ban batai ïa ka jingphohsniew ka jong u. U la khot ïa u Joseph. Haba u Joseph u la wan, u la batai ïa ka jingphohsniew ka jong u. U Pharaoh u la shem sngewbha ba kata ka jingbatai ka jong u Joseph ka la pynbun ïa ka jingim jong u Pharaoh. Sngap aïu u Pharaoh u ong, u ong kumne: Ngi lah ban shem ïa u briew katne uba u Mynsiem jong U Blei u don ha u? Ngi lah mo ban shem ba u briew kum une u briew uba u Mynsiem jong U Blei u don ha u? Bad u ong shuh shuh, ma me men long halor ka ïing jong nga, yn synshar ïa ki briew jong nga baroh. To khmih, nga la buh ïa me halor ka Egypt baroh kawei. U la kiew kyrdan, la long kum uwei na ki nongsynshar hapoh Egypt. U Pharaoh hadien kata u la law ïa ka sotti, sat ïa ka sotti ka jong u na ka kti jong u, u la buh ha ka kti jong u Joseph. Bad nangta u la shim ïa ka jaiñkup ryndia, u la ai, u la pynkup ha u Joseph. Bad ka kynti ksiar na ka ryndang u la pynkup ha u Joseph. Kata ka dei ka burom, kata ka dei ka jingkyntiew ïa ka burom kaba bha kaba hok. Ynda la wan pat ka niamsniew ha Egypt, u paidlang u la ïakang ha u Pharaoh, u la ong, ai jingbam, ngim don jingbam shuh. Pharaoh u la ong ïa ki, to khie leit sha u Joseph, to leh katba u ong ma ïa phi. Leit sha u Joseph, ong, leh katba u ong. Kata ka dei ka jubab ka jong u Pharaoh. Ngi ïohi ïa kane ka jingim babha jong u Joseph, U Blei u la kyntiew ïa u. Kaba ar, u Daniel, ngi ïohi ïa u Daniel u la long jingkyrkhu haba u don ha ri nongwei. U Daniel ha ka por ba syiem Nebuchadnezzar u la synshar ïa ka Babilon. Une ruh u syiem u la kyntiew ïa ka burom jong u Daniel bad u la ai shibun ki jingai bakhraw. U la thung ïa u ban synshar halor ka shnat baroh jong ka Babilon. U syiem Nebuchadnezzar u la synshar, ma u la kyntiew ïa u, ai ka kham ban synshar. Namar u ïohi ïa ka jingbabha, ka jingbahok ka jong u Daniel. Daniel ha ka lyngkhuh ha ka por jong u Darius, la mih ka jingpynshni pyrshah ïa u Daniel. Bad ki la thmu ban pynïap noh ïa u Daniel. Bad kata ka la plan pyrshah ïa u Daniel ka long ba u Daniel u dei ban duwai, u dei ban mane ha ka kyrteng jong u syiem Darius. Hynrei u Daniel um shym leh ïa kata. U mane, u duwai ha ka kyrteng ka jong U Blei Kpa uba im. Hadien ba la shem ba um kham u, la khem ïa u, la bret u sha krem kusei. U syiem Darius u la sngewsih. Wat la u sngewsih um lah ban leh ei ei. La bret, hadien kata la khie dang step, la leit ban pyrta sha krem kusei. Ko Daniel, me dang im ne? Daniel u la jubab, ko syiem, to im ha la karta. Ki sing ki la bong la ka jong ki shyntur ka jong ki. Namar ba ka jingkhuid la shem ha u Daniel. Ka jingkhuid ka jong u hok la shem ha u Daniel. Kim shym la bam, kim shym la pynïap. Bad u syiem Darius u la kyntiew ïa u. Bad u la long jingkyrkhu ha ka jingsynshar ïa ka hima Babilon. Ko ki lok, ko ki bangeit baroh, wat shim ka hok ka jop ki nongshong. Teng teng ngi shait ong ha ka ri ka jong ngi, ngi ju sngew ba hok, ban leh hok, ban trei hok, ban trei hok. Ngi ju sngew em ha ka ri ka jong ngi, la ka sorkar ne hangno, teng teng ngi ong ka hok kam don jaka. Katba ha ri Babilon, katba ha ka ri ba pat mane ïa U Blei, ki kyntiew ba hok. Ka ngin ïa u Solomon, u Solomon u la kyntiew shi ka jingim ka jong u ban lyngkot. U Solomon u la ïoh ka jingstad na U Blei, u la ai ha u bad la pynkup ka burom ha u. Lai, namar u Solomon u la ïeit ïa U Trai, u la mane ïa U Blei, u long briew uba shisha, uba hok. Kat haduh ba kiwei pat na ki ri jong ka pyrthei ki kwah ban wan ïashem ïa u Solomon ban ïohi ïa ki jingthaw ka jong u. Kumno u synshar, kat haduh ka nam ka burom ka kiew ha kata. U la tei ïa ka temple ha Jerusalem. Bad u la tei ïa ka ïing syiem ruh. Ba ïa ka temple ka la shah pynjot noh namar ba ki kyntait ïa U Blei, ki mane blei thaw. Blei ka kyntait ïa U Blei. Blei u la pynlong ïa ki jaitbynriew Israel ban duh noh ïa kane ka temple ha ka snem 486. Ym tang kata, ïohi ba u Solomon u long briew uba duwai. Phi la pule ne ïa ki kitab Salm kaba 72, kane ka jingduwai jong u Solomon. Kaba long kawei na ki kitab Salm kaba long jinghikai kaba khraw kaba kynta jong ngi baroh. Solomon u la duwai na ka bynta ka jingsynshar ka jong u, u ong, pan ka jingstad, pan ka jingïahok, pan ka hok, pan ka jingsuk, ka jinglaitluid, bad ïa ka jingpynjot, bad ïa ka jingban beiñ, bad pynlaitluid ïa ka jingpynjot bad ka jingban beiñ ïa kaba shitom, kaba jynjar, kaba duk. Solomon u duwai pan ïa kane ka jingsuk na U Blei. U ong, A Blei, to ai ha u syiem ïa ka jingbishar jong me bad ïa ka hok jong me. Ha u khun syiem un bishar ïa ki briew jong me ha ka hok bad ïa kaba duk da ka jingbishar bahok. Peit kitab Salm, nga pule mynta ïa ka kitab Salm kaba 72. La duwai ha khmat jong U Blei, long briew ba sheptieng ïa U Blei. Blei ba kyntiew ïa u. Kane ka ri ki briew ki Blei. Kane ngi ong ka Christian state, ka state Christian. Lada ki nongsynshar jong ngi ki long ki Musulman ban duwai haba ki long ki nongsynshar, ki long ki nongmihkhmat, ki long ki don ka kyrdan kaba bha kaba khraw, ban duwai kum ka jingduwai jong u Solomon. Kynmaw ba duwai mynshuwa i la long ka jingphla bad ka jingkyrkhu ban duwai sha ban don ka organization, la pynlong ka jingduwai. Ïeng ban duwai. Donkam ïa U Blei ba im ba don bor un ïalam. Ngi donkam ïa, ngi donkam ïa ki briew kiba kum kita. Kane ka challenge na ka bynta jong ngi ka ïing Khristan ban long kiba duwai. Kum ki kmie ki kpa ban duwai ka hok. Ngin duwai ba ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ngin duwai ba U Blei un synshar, un ai ka jingstad ban synshar ka ïing Khristan. Bad ban ïoh ki khun ki kti kiba sheptieng ïa U Blei, kiba hok. Na ki ïing Khristan ban mih ki khun kiba hok, kiba shisha. Bad ïa ngi ki pastor, ka long ka jingïaid ba khraw ba ngin duwai ki pastor, haba ngi sharai ka kam ka bam. Ba ngin ïoh ka jingstad ka jong U Blei, ngin long ka jingkyrkhu ïa ki para. Dei kane kaba u Solomon u la duwai bad U Blei u la kyrkhu ïa u. Hynrei sngewsih ba u Solomon u la phai dien noh. Kin sa ïakren shibit ïa ka jingphai dien. Hynrei phi ïohi ïa ka Baibl ka ïathuh ba dei ka hok kaba kyntiew. Ka dei ka hok kaba rah ban kyntiew ïa u briew. Ka dei ka hok kaba kyntiew ïa ka ïing ka sem. Ka dei ka hok kaba kyntiew ban kyrkhu ïa ka balang ka jong ngi. Ban pynmih ki briew ba shisha kiba hok. Dei ka hok ban kyntiew ïa ka jaitbynriew, ban rah ïa ka burom, ban ïohi ïa U Blei ha ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka hok ka kyntiew ïa ka jaitbynriew. Nga la ong ïa phi mynne, ïa ka jaitbynriew, ïa ma nga ma phi. Ka ïing ka sem, ka synshar ka dang, kumno U Blei un ïoh ban kyrkhu. Ko ka balang ka jong U Blei, to ngin ïeng na ka bynta ka hok. To ngin ïalap ïa U Khrist uba hok. To ngin ngeit ha U Khrist, ngin ïoh mad ïa ka hok. Ba ngin ïohi ba ka hok kan synshar. Kan synshar na ngi, kan synshar na ka jingim jong nga jong phi, kan synshar ha ka bynta baroh. Pule ka shithi Paul sha ki nong Rom, ka lynnong ba 5, ka dkhot ba 17. To ngin peit mynta ïa ka hok. Ngin ïa hangto ïa ka hok. Ka hok ka pynhiar lane ka pynïalam ïa ka jaitbynriew. Ngi la pule na ka ktien ka jong U Blei kaba ong ka hok ka pynlong ka jingïalam ïa kano kano ka jaitbynriew. Ngi ïohi ïa ka Testament kaba thymmai ka la batai shaphang ka jinglong jong ka hok ka jong ka hok. Te kwah ban wanrah ïa ki saw tylli ki jingbatai ha ka ktien Greek, ïa ki saw tylli ki jinglong jong ka hok. Wei, hamartia. Hamartia. Kane ka mut ka hok jong ka jingryngkang, ka jingleh pyrshah ïa U Blei. Peit ïa ka pdeng jong ngi kane ka por, ngi ryngkang pyrshah ïa U Blei, ngi leh pyrshah ïa U Blei. Ïoannis ka lynnong ba 9, ka dkhot ba 41. Ngi ïohi kane ka batai shaphang ka jingleh pyrshah ïa U Blei. Kaba adikia. Adikia. Kane ka mut ka hok ka jingbymman. Lane ka jingbymhok. Peit ïa don ka jingbymman, ka jingbymhok ha ka jingim ha ka dohnud ka jong ngi. Ka shithi jong u Paul sha ki nong Rom, lynnong ba nyngkong, ka dkhot ba 18. Ka shithi Ïoannis kaba nyngkong, ka lynnong ba 5, dkhot ba 17. Kaba lai, anomia. Anomia kane ka mut ka hok ka jingpynkhynñiat, ka jingpalat hukum bad ka jingïohbeiñ ïa ka ktien U Blei. Bun na kine ki sngi ngi ïohbeiñ ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi ïaid palat ïa ka ktien ka jong U Blei. Pule shithi jong u Paul sha ki nong Rom, lynnong ba 5, dkhot 9. Ka shithi Ïoannis kaba nyngkong, ka lynnong ba 3, ka dkhot kaba 4. Kaba saw pat, apistia. Kane ka mut ka hok ka jingbymngeit lane ka jingbymïangngeit. Ka shithi jong u Paul sha ki nong Rom, lynnong ba 3, ka dkhot kaba 3. Hebru, lynnong ba 3, ka dkhot kaba 12. Ka jingbymngeit. Ngi long ki Khristan, ïa ngi don ka jingbymngeit, ngi her noh nangta, ngi phai nangta, ngi hap noh na ka jingngeit, ka jingïaid ha U Blei. Ka dohnud jong ka jingbymngeit ka pynduh noh ïa ka jingïaid ha U Blei. Na kitei ki jinglong saw tylli ki jait hok ngi ïohi ïa kita ka hok jong ka lade ka trei jur ha ki briew ha ki bangeit. Ka jingpan ka lade ka pynlong ban ïabeh ïa ki jingkwah brai lade, ym ïa ka pynlong ban beh ka hok ka jong U Blei. Ban ïaleh pyrshah ïa ka jingkwah ka jong U Blei. Ban ïaleh pyrshah ïa ka jingleh bha ïa kiwei pat. Ka jingbat ka lade ka pynlong ban leh phong shibun kiei kiei kiba ïaleh pyrshah ïa U Blei bad ka jingbymkohnguh ïa ka ktien U Blei. Rom ka lynnong ba nyngkong ka dkhot ba 18 bad 25. Ka lynnong ba phra ka dkhot ba 17. Kine baroh ki long ka jingshun ïa U Blei. Kumta ka jingbitar ka jong U Blei ka wan ha ki khun ka jingbymkohnguh. Pule Ephesos lynnong ba 5 dkhot ka ba 6. Jingbymkohnguh ka pynlong ïa U Blei bitar. Namar ngi leh bymsuidñiew ïa U Blei. Namar ngi leh pyrshah ïa U Blei. Ka pop ka wan ban shu thied ha ka jingkwah brai ba kynja doh bun jait. Ka rung ha ka jingkwah doh, ka jingkwah ba kynja doh. Jakob ka lynnong ba nyngkong ka dkhot ba 14. 4 lynnong ka dkhot ba 14. Kane ka pop ka la wan ha ka pyrthei lyngba u briew ba nyngkong, Adam. Ka shithi jong u Paul ïa ki nong Rom ka lynnong ba 5 ka dkhot kaba 12. Lyngba ka pop ka jong u Adam ka la sah ha ka pyrthei, ka la pynjot ïa ki briew, ka pynjot ïa ki ïing ki sem, ka pynjot ïa ki imlang ka sahlang, ka pynmih ïa ka jingbitar ka jong U Blei. Ha kine ki sngi kane ka pop ka ïeng rasong bad ka wanrah ïa ka jingïap ba kynja mynsiem. Ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap. Pule shithi Paul sha ki nong Rom ka lynnong ba 6 ka dkhot kaba 23. Ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap. U Jisu u ong, u nongtuh um shym la wan tang ban ïoh tuh, hynrei ban pynïap bad ban pynjot. Ban pynïap ïa ka jingïalong ba kynja mynsiem, pynïap ïa ka jingïadei bad U Blei, pynïap noh ïa ka jingïadei ka jingshakri Blei, ïap ka jingïeit ïa U Blei, ïap kata ka jingïatiplem babha. Haba la ïap, ym tip shuh kaei kaba ngi leh. To ki para bangeit, ka dang ka jingma kaba khraw. Ban ïap ka jingïap ba kynja mynsiem ka wanrah shibun ki pynsngewsih pynlehrain ha ka jingim. Ong ka ktien ka jong U Blei, ym don ka jingshakri ïa U Blei ha pyrshah ki khmat jong u. Ym don ka jingshakri ïa U Blei ha pyrshah ki khmat jong ki. Ha kiba la ïap noh ïa ka jingïatiplem, ïap noh ka jingtip ba kynja mynsiem, ka jingïadei bad U Blei. Ka shithi jong u Paul sha ki nong Rom ka lynnong ba 3, ka dkhot kaba 18. Peit ïa kine ki sngi para bangeit, ïa ngi la ïap ka jingïadei bad U Blei. Ïa ngi la ïap ka jingïatiplem babha. Wanrah ïa ki jingpynjot kaba shyrkhei. Wei u tymmen ha kawei ka balang u la tied ïa ka baje ïap briew ha ka sngi U Blei. Baroh ki para bangeit ka balang ki la kyndit mano ba ïap. Kim ïa tip. Ynda ki la kylli ïa u rangbah balang, ka tymmen u la ong, sa wan ha ïing mane shibit, phin ïohi mano ba ïap. Nga la buh ïa u briew ba ïap ïa ka synduk ban ïap hapoh ïing mane. Ynda la tip baje arsien, baje ïap briew, ki la wan para bangeit. Bad ong ki leit peit ha kata ka synduk ïap briew, phin ïohi mano ba ïap. Ynda ki la ïaleit, ong leit kiwei ïa kiwei, leit kiwei ïa peit, ba ïohi mano ba ïap. Leit kiwei ïa kiwei, ki la peit, ki la ïohi mano ba ïap. Bad hangta ka synduk la thoh, tang kane ka kyntien, nga la ïap. Nga la ïap. Bad une u tymmen u ong, nga sngewsih shikatdei namar ba la ïap ka balang, la ïap ki para bangeit, kim ju wan ïaseng shuh, kim ju wan shuh ban shakri ïa U Blei, la ïap ka jingïatiplem. Ki la leh ïa kiei kiei ki jingleh pynsngewsih ïa U Blei. Wa ngam kwah ban leit biang tang marwei. Nga kwah ban ïeng lem ryngkat bad ki kylla kaba mut. Kane ka jingleh jong u tymmen ka la pynbha ïa ka palat. Kynmaw ko ki para bangeit, jinglong ka pop kam salia. Ka pop ka pynlehrain ïa ka kynja bynriew. Ka kyntien pynlehrain ka mut pynjah burom. Tang ruh pynsngewthuh, pynjah burom ïa U Blei ba im, Blei ba Blei u la pop pyrshah ïa U Blei, hadien u la bam ïa u Adam. Baroh ngut ki la ïohi ba ki la lyngkhuid. Hadien ba ki la ïohi ba ki la lyngkhuid, ki la buhrieh noh, ki la phet noh. Bad hangne ki ïohi ba ki la lehrain. Ka pop ka long ka jinglehrain. Ym ban beh, ka la phet hi, ka la ïohi ka jinglehrain, ka pynlehrain. Hadien kane ka pop jong u Adam kam shym ktah tang ïa ki arngut, ka la ktah ïa ki khun. Kain u la pynïap ïa u Abel. Genesis 4. Blei u ong, me long ba la tim na ka khyndew. Genesis 4, ka dkhot 11. Pop ka pynlehrain. Ym tang ki kmie ki kpa kiba la pyrshah ïa U Blei, ka la hiar ïa ki khun, ki khun ki la pyrshah. Kaba ar, ka pop jong u Solomon. U Solomon um shym la ïaineh ha ka jingngeit ha ka ïeit Blei, kat ka jingkhraw ka jong u, kat ka jingleh bha ka jong U Blei, kat ka jingkhraw ka jong u, u la hap noh, u la phai dih. Hadien kaba U Blei u la ïehnoh, u Solomon u la hap ha ka pop. Ka ktien jong U Blei ka ong, u Solomon u la ïeit ïa ki kynthei nongwei. Ka kitab Ki Syiem kaba nyngkong, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba nyngkong. U la ïeit ïa ki kynthei nongwei. Bad U Trai u la pynkar sla ïa u Solomon. Namar ka dohnud jong u ka la phai noh na U Trai. Ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 12. Katto U Blei u ong, ngan kad ïa ka hima na me. Ka lynnong kaba 11, 11. Blei u ong, namar me la ïeit ïa ki jingïaid nongwei kiba me la thaw, me la ïehnoh ïa U Blei ba im. Ngan ïehnoh ïa me, ngan kad ïa ka hima. Bad hangne ko ki para bangeit, ka jingkad jong ka hima ka long ka jinglehrain, ka jingkad ka jingkyrsan. Ha kine ki sngi ba mynta kine ki pop kiba kum kine ki pynlehrain ïa ka jingkyrsan, ki pynlehrain ïa U Blei, ki pynlehrain ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ka jingpynjot ka jong U Blei ïa ka Sodom bad Gomorrah, dei na kane ka daw. Kaba ki briew ki la pyrshah ïa U Blei, ka pop khlem bad ka pop arngut ka long ka jingpyniseng ïa U Blei. Peit sa kawei pat ka pop jong u David. 2 Samuel ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 17, ngi ïohi hangne ba u David kat u briew ba hok ba khuid. U Nathan u ong, me long ma me u briew kumne, u ong u Trai, Blei Israel u la pynshlei syiem ïa me. Bad U Blei u la pyllait ïa me na ka kti jong u Saul. Blei u la pynshlei syiem ïa me bad u la pyllait ïa me na u Saul. Balei me ïeng ïa U Trai? Balei me la sniew ha khmat jong U Trai? Ïa u Uriah me la pynïap ïa u da ka wailam. Bad ïa ka tnga ka jong u me la shim tnga ïa ka. Bad me la pynïap ïa u da ka wailam. A shisha ïa u para bangeit, ka pop. Ka pop. Haba nga pyrkhat ïa ka jingleh jong u David, ka jingsngewsih. U dei kitab Samuel 2, ka dkhot kaba 12. David u la kyntait ïa U Blei, ba u beiñ ïa ka ktien jong U Blei. Balei ka pop, ka jingshah ka wan na U Blei. Ngi ïohi ba U Blei u kyntiew. Ngi ïohi ba ka pop, u Soitan u pynlehrain ïa ki briew kiba leh ïa ka. Mano na pdeng jong phi ka dei ka por ban sngewthuh? Ngam kaba khmih na kane ka jingïaseng, ban mih na kane ka jingïaseng da kaba ïa pyrshang ïa ka ktien ka jong U Blei, da kaba ïa peit ïa U Blei. Dei ha kane ka por ba la Trai, nga la wan ha kane ka assembly. Ngan ym long shuh pastor, ngan ym long shuh. Wat ai ba u Soitan un mask. Ai ba U Jisu un plie wan. Ai ba U Jisu un long ka jubab ïa phi, ko briew sngewbha. Ïa ka pop ngin ïaleh. Ïa ka pop ngin ïaleh, ngin phai, ngin ïathoh ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. Wat ai ba ka pop namar kata kan synshar ha ka met ka ïap jong phi. Wat kohnguh ha kata ka jingkwah jingkhlaiñ jong ka. Lane wat ai kino ha ki dkhot ïa met jong phi ïa kaba leh pop kum ki atiar jong ki bymhok. Hynrei to aiti ïa lade ha U Blei kum kiba la mih noh na ka ïap. Bad ïa ki dkhot met jong phi ha U Blei kum ki atiar ba hok. Mih na ka jingïaseng kum ki atiar ba hok. Ngi don ka jingkit kaba khia na ka jingkit. Ngin shim ïa kane ha la ka dohnud. Trai, ai ngi kane ka hok lyngba U Jisu Khrist u nongpynim jong ngi. Ngin ym mih na kane ka jingïaseng kawei. Namar ka pop kan ym don bor shuh halor jong phi. Naba phim long hapoh ka hukum, hynrei hapoh ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist u nongpynim. Ngi ainguh ïa U Blei, haleluya. Ngi ainguh ïa U Blei, haleluya. U Jisu u la ïap ha bneng Kalbari, u ong, man phi baroh, ngan ai phi ka jingpyllait mraw na shisha. U Blei u ai ïa ngi phi ban kyntiew. U Soitan u kwah ban pynïarai, u Soitan u kwah ban pynjot. U Blei na bneng u ïohi ïa ka jingdonkam jong ngi. Na kata ka daw Jisu u ïam. Jisu u ïam. Lada phi pule ka dkhot kaba khatduh, ka la long kaba ar, ka Gospel Mathaios. Hadien ba la kren ki Pharisi arsap, ha kaba kut u la ong, ïa ka ktien phi kiba pynïap ïa ki nongïathuhlypa, phi kiba pynïap ïa ki briew ki jong U Blei, kiban wanrah ïa ka khubor ka jingpyllait, ban wanrah ïa ka khubor ka jingpynim, phi pynïap noh ïa ki. Nga la wan. Ïa nga phin sa pynïap. U Jisu hashwa ban rung shapoh Jerusalem. Lukas kaba 19. Ha ka Gospel jong u Lukas kaba 19, ka dkhot kaba 41. Haba u Jisu u la rung hajan jong ka Jerusalem, ynda u la khmih ïa ka shnong, kaba u la khmih ïa ka Jerusalem, u ïam, u ïam, u ïohi ba ki kyntait ïa u. U ïam, u ïohi ba ka jingpynjot kan sa wan ïa ki. U ïohi ba U Blei un sa ïehnoh ïa ki. U ïam. U la wan na pdeng sha pyrthei, u la tyrwa ïa ka jingïeit. La tyrwa ïa ka jingïeit, hynrei ki kyntait. Ki eh na, ki eh ka dohnud ki jong ki. Kim kwah ban pdiang ïa u Jisu. U Jisu u ïam. Ko ki paralok, ko ki bangeit ha kane ka por. Ïoh ba u Jisu u ïam na ka bynta jong ngi ha kane ka por. U ïohi ïa phi ka jinglong eh ryntang. Pyni ïohi ïa ka jingeh dohnud ka jong phi ha kane ka por, ha kane ka khyllipmat. Mano ha kane ka khyllipmat, mano Trai ngan wan sha me. Nga ïohi ïa la ka jong ka pop. Nga ïohi ïa la ka jong ka jingim. Ba ngan mih na kane ka jingïaseng. Ngan long atiar ba hok. Ngan mad ïa U Blei ba im, Blei ba hok ba shisha. Khrist uba long ka hok ha ka jingim ka jong ngi. Un pynlong ïa ngi kiba hok. Para bangeit, ha kane ka por, haba u Jisu u ïam, u ïam na ka bynta kito ki briew ba kim sngewthuh u dei Messiah, kim sngewthuh u dei nongpynim, hynrei ki pyrkhat u dei political leader. Daw u nongïalam ha ka hima sima, ka synshar khadar. Hynrei u ïam ïohi ka rukom pyrkhat ka jong ki. Mano la pynlong jong phi kane ka por, U Jisu u ïohi ïa ka jingpyrkhat ka jong phi kaba kumno. Ha kane ka khmat, kwah ban khot ïa ka bynta jong phi ha kane ka por. Blei kwah ban kyntiew ïa phi. Blei kwah ban kyntiew ïa ka ïing ka jong phi. Blei kwah ban kyntiew ïa ki khun ki jong phi. Blei kwah ban kyntiew ïa nga ïa phi ha kane ka jingkyntiew ba ngin long ki kyrkhu. La hangno ngi don, ngi don ki skul ki college, ngi don ha ki office, ngi don ha ki hospital, ngi don hangno hangno. U Blei u pynlong ïa ngi ki atiar jong ka hok. Para bangeit, ha kane ka por, kwah ban pynkut noh ha kane ka por. Mano ban jied? Mano ban jied ha kane ka jingim ba ngan long atiar jong U Blei? Ngan long atiar ba hok ka jong U Blei. Nga don ki kmie ki kpa ha kane ka por long atiar ba hok. Ha ki nga sa ki long ki kyrkhu. Ki long ki kyrkhu ki kyrkhu. Mih na kane ka jingïaseng, ïa shem ïa U Jisu. Ïa shem khot ïa U Jisu. Wan sha U Jisu ha kane ka por. Lada don ban kren ïa phi pisa ha kane ka por. U ïohi ka jingïoh arsap ka jingmane arsap ka jingïoh Blei. Kwah ban pynkynmaw ïa phi kane ka por wan sha U Jisu. Wan sha U Jisu. Un ai ïa phi ka jingkyrkhu ha kane ka por. Un pynlong ïa phi ka jingkyrkhu. Ngi rwai ka jingrwai kaba 51. Ngi rwai ka jingrwai 51, mano ban ïeng ha kane ka por. Kumba u Isaïah u ong ïa kane, ale to ngin ïa sakma lem, ong U Trai. La ki pop jong phi ki saw hynñiew. La ki pop jong phi ki leh, ki pop jong phi ki saw hynñiew, ki leh ka ïoh. Lada ki saw thuh ki long kum u langbrot. Wan sha U Jisu. Wan sha U Jisu. Khot ïa phi kane ka por ban ha kane ka por. Wan sha U Jisu, phi don jingeh, ngin ap ïa phi. Wan sha kane ka khmat, ha kane ka jaka. Ngin ïa shem ïa phi, ngin ïa rap ïa phi, ngin ïa ban poi ïa phi ha kane ka por. Wan sha U Jisu, wan sha U Jisu. Un pynlait mraw ïa phi, un pynlait ïa phi, ka snam ka jong U Jisu. Pynlait ïa phi, un pynlait ïa phi na shisha. Phin ym long shuh atiar bym hok. Ïeng ha kane ka por.